khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Marbisu Sports Club ka la rah ïa ka nam jop hadien ba ka la pynlem ïa ka Lad Mawreng Sports Club ha ka final football ba la pynlong da ka Lad Mawreng Youth Sports and Social, kaba la long ha ka 9 tarik Lber 2024 ha madan ïalehkai ha shnong Lad Mawreng. Napdeng ki 32 tylli ki kynhun ïalehkai, ka Marbisu Sports Club ka la pynlem noh ïa ka Lad Mawreng Sports Club da 2 kol la 1. Ha kane ka final, u Bah Lionel Nongkhlaw uba dei u riewrangbah ka thaiñ, uba la noh synñiang ïa ka imlang ka sahlang ha kiba bun ki bynta, u la long kum u kongsan ban sam khusnam sha ki nongjop. Bad ha kane ka tournament ruh u la noh synñiang da ka pisa sha ka Lad Mawreng Social Youth and Sports Organization. Kum kine ki organization ngi donkam ban kyntiew, ban ïa ai lang ka jingkyrshan. Namar ba lyngba jong kine ki organizer ngin sa lah ban kyntiew ïa kane ka sports ha kane ka thaiñ ka dong ka jong ngi. Nga ai khublei ruh ïa baroh 32 tylli ki team kiba la ïa shim bynta ha kane ka tournament. Namar kaba kongsan eh ha ka jingïalehkai sports kam dei ka jingjop, hynrei ka dei ka jingïashim bynta jong phi ha kine ki jingïalehkai kiba pher bapher. Namar ka jingïashim bynta ka jong phi ka pynïakynduh, ka pynïathuh para ma ngi, kawei ka team ïa kawei pat, ka wanrah ïa ka jingïajan, ka wanrah ka jingïadei paralok, bad ka wanrah ka jingïaieit bad ka jingïatylli para samla ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar ba ka jingïatylli ka long ka stieh na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam kiba peit ïa ki khun samla, ngin ïa don ryngkat bad phi ban ïa ai ka jingkyrshan na ka por sha ka por, khnang ba ngin lah ban tei ïa ka lawei kaba phyrnai jong phi bad jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kum shi bynta ban ïa don lang bad kane ka seng, na ka liang jong nga ngan noh synñiang khyndiat khynsoit na ka bynta ka ban pynbit ban pynbiang lang, ban ïa don bynta lang khnang ba kane ka jingpynlong kane ka tournament kan long kaba jop. Te nga khot ïa i president ba ngan aiti ïa kane ka donation ka jong nga mynta ka janmiet.